Hakasngi baka Khasils Autonomous District Council ke HDC kala penlong kerpang ya ke program ban pelai pai ba ki projek ki baide bat ki kamwat pnia halor ki babun ki mat ki baide bat ka ri khasi usembut mitrang ba ka jala ubala longru menteri bakmi yak na DCA ulaban halor ka jingnon kam ka khrenet ba nrio ka bangi khot ka stick schedule hakane ka si ka ta ka khat neutrik no pra arjar pusau ba perston ulawan ban simenta kum usembut kongsan bat haba a jingkran hakate ka si ula ai ka jiro ki lai phongut ki MDC ki blai khun ban penkala anya ki bil haki HGC bat kumju ya kam ka ba ka komiti kala le ka tawon wat nia ik babon ki mat ki bakat pratli ki kot ki balala ban pelai pai ba kali katen juga ke HGC sedang nadam ar hajar khat kendai bat ka ban saput no shen kadai ka wei na ki kamba kamsan ki bat ki khot jongka ki badon hangtei haki HGC kila warna ya kajingla kebun habdeng kajingla ki CM na kapor sa kapor nrengui i kajingla hakin ni ki nrius nen duna ki bakki layai ganti ngi na ka sarkar bunsin ngi pet yaga khmat ko jongi sha ki lai tali ki district council namangi ji om ba ka district council kade makan ka ba ai yaga jingyada yaga jela ka jongi ka ba don lai tali ki jat putri garo khasi barjantia daga beburong ngasnosi teng-teng ban pek baka expectation joki pat ba kamlong kumbangi kemilenti den rei mentangi i ya kecingkela kamtam hapo kake CDC sibun ba ki an ki kanun ka bagi latau bat ka don ru ka jinge trei senrop lang bat ni ka sorkar kumalo ong UCM mene nilatau ya ka wei ka standing expert committee haswa bikin pas ya ka nuka bil ke joki ban pen kelalong ka an ka don shwa ka jinge plu jimut bat ki department jongi hapo secretariat bat ka district council bat hading nangta ki pa ya ka bil ke joki ki pas hapo ka yung dorbar ke joki bat ka bakhadu ka sorkar ka pa syaulat ba un asen lani na proof ya kata kum tag layo bun ba ki an ki kanun banang pen scam banang pen bit banang pen biang banang pen janai susu ya kar komtrei kam jong dis council tingin dei banlet nama teng don ki bohong ba ka sarkar ka kwa ban kini no ya ka bor jong ka dis council kata ka dei babakla nga dei wei ubakwa ban penne ban pensa ban penklan susu ya kar komtrei kam ka dis council nama ngayo i dei lemba jong kasip student ngilong kumni ko mangilong ban ngangit kemru bengin nang klan nang ni syakmat tang makasyok hakin nong mi kmat John kayin dorbar tauan joka diskausil kilong kami kilong kapa ki kon samla na kalian joka sarkar ngapik ya ka DCE ka district council affairs idon kamsim jong ka jingkit kri bangin ye trei nakam taban penbit penbiang ya ka jela ka jongi parokwe la kalong ha ka district council la kalong hapo ka state government jongi barokwe khule sia jamu ya ka house jo ka ke HDC ngayu i bad opposition bad ruling di Thailand senrok habakadon kanu kanu kapil
kadon kanu ka amendment ngayu i bakadon ka jingi krelang ngai khoblei namar kata ya kilai phomut arpo kendai elected but iway nominated ki balaya trei mentala chan kut katen ublei ku ya phi pat kajat penriu jong hiru kan mau ya ki jabin ki bapro ki jong phi baro habang apet ya kar kontre kam jong ke committee ka research and development committee hapo ka jingelam jong EEM in charge iba karnes sosyan rengkat bat kini ki khot ki ba pro ka jabing ki ba pit ki ba biang ki don hang ni khat pra teli kini ki mat ki ba kham kong sang pengakwa ban ong hang ni kalong kini ki research work ki ba kini ki pro jabing ki la contribute ngan next kala ba kanang enrich susu ya ka cingtip ke jobi kum ka chat beriu bat kum ka discuss ili barakoi na kbilenti omtang kaka KHDC na kbilenti baka Garo Hills Autonomous Council baka chat Hills Autonomous Council ru kan board ya ka tinja jong ka KHDC kala dei kapol bangin hap banyak kendit beriu Habakren halo kari kapang uba perston ulapen kan mau ya ka sibenta ke baidei bat ke jeki ke CAB ke bak kelaan kum ke CA ke bak kejela kelalat syak pengat namar hakapor jong ke jingleit dawa na ke sorkar pedeng u Amit Shah ula kren syai bak ke Megalia kan long kerpang ha ke jingdon ke krenet ban riu ngia kan mau bah ke bajia atu por ka ba ngia fluid ngia tedem kum ka North Eastern States perokawai pat kata kade kabengi om ka CAB kampat de ka CA atau por kaik bajia ka por ba kun yang ta ka CAB ni nang ni na North Eastern State por khot ia persya ban pas ya ka de ka CAB ban namlah ban kelet apok jelam jong chief minister badon burom jeni Usri Conrad Saman. During that turmoil, he took a stand and he collected all the political parties at Guwahati. I remember that time. All the political parties of the northeastern states, we were collected ourselves at Guwahati. And the decision taken at that point of time was, let us go to Delhi. We'll fight and we'll say to the government of India, no to the CAB. Kaya kabajiya kabakado, ilayelit meeting, kasorkar India kakot lakajong kasorkar, lakajong kajela, bani ya peliu jimbut ban hakabakadu nakaliang jong kajela megala hapo kajinglam jong uchi minister jongi ngialum lang omtang ya kiseng balang ya kinong sensyar hima kinong sensyar snong barok mirum melang bat ya kiken hon ki baper ngialik lang si Delhi ban ya kren ban persyak jur ya kan te hakabakadu tang silai niyo ikajubang now home minister wa Amit Shah bat kata kalau kajubang kabalakum nuru kandai persen ngihun ke mensi hakabai bat kami bat kata kalau uong ladengi pas ya ka CAB bahkan kelak ke CAA hadir juga parlimen ko nong megala kan mau bah lada kalong CAA ru P number pidon ka 6 chidun
you should be exempted. Pinlay no. Ladingi pas man kanaro kung makalalok ng takasi, nrei, hamay kalaya, na marbadon ka 6 jidel, ngin pelay no eka. Kata nga si produk tangkan liat bapin siutu, ya kejing koridor, jong ka 6 jidel. Balay na badon ki baong, ladai kapor bagin replace no. Nafray niyo ki social media ki ini replace no. Hana ka 6 jidel kamlong, ka 6 jidel kam don kam. Ngam kwa ban dibit. Mereka bangakwa ban khot ye kita ki porlok ki baslu tu bagla. Ban ong tang kawe. Please go deeper. Ngam kam se bijeli. Papin skutu. Ya kador bat ya kabor. Jong ka 6 jidel. Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ai kan diat bat ka bathau bha kam kta ai ka dur jing ki marbam kajing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we kajing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha kajing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.